Komisi Benta ben pensengau ke jingya kipat ba kathan ribhoi ha ka arpo trek unailar kinongelam jong ribhoi dorbar. Kila ada ke dorkas o menteri rang ba kejela ha ka ba kila dawa bari bantau no ek civil subdivision ki community and rural development block bat ban penbet no yo put usam bat kejela Assam. Kinongelam ke ribhoi dorbar hapo ke jingelam presiden uba RB Shadab badu general secretary uba GS Shadab kila penpau hakmat menteri rang ba kejela ke jingdon kam ban kentiu kerdan no ya ka pathar khama administrative unit shaka civil subdivision bantau thamai ke artli civil subdivision kata ka umsning civil subdivision bat ka bhoirambong civil subdivision bat bantau ru ya ka community and rural development block hamau hati bat ha umdan khanang bagan peniajan syok ke sarkar bat kipat ba kathan ribhoi. Kinongelam ke ribhoi dorbar kila penpawe ke jing sengut tenat alor ke jing kular menteri rang ba ban simkhia ki mat jing dawa ke ban ajing mentoi kipat ba ke distrik ribhoi barok kowe. Uba RB Shadab ulong ba ke ribhoi dorbar kila dawa no menteri rang ba udai ban pedrung dekhot lang kinongelam ke ribhoi dorbar ha ke regional committee ha ke bedai ber kam ban penbet yo put usam. Hendrai menteri rang ba ula pensyai ba on omla ban penrung dekhot hendrai kene ke komiti kan sekhot ikinongelam jong ribhoi dorbar benekren ha ke bedai ber jaka kiputa bad uput usam ha ke distrik ribhoi. Ha ke bedai ber kene ke kam u chief minister ula ong yangi ula yathu yangi ba kane kadon kam ban habyai lang bagi proses ki babun ki bahable hendrai ong ngaladon lupa ha ke jengmut baya kene ka administrative unit kidon ha ka jemut ke jongki ban kentiu ya ka tang ba kandang simpor ha ka ba kin hab yai rengkat bat kini ki jing penbait lene ki rules ki jongka government bat ma uru lo ong yangi ba piwadu jing kerman ngila don lupa ka bakum kata ka kom berkat ya kane ka pathar kema ban upgrade ya ka sya ka civil subdivision ha ka jing dei bede bat ki artli ki subdivision ke bangi dawa kata kadai ka umsning bat kane ka eastern ribhoi ya kane wong kadang-kadang ke sini menengkong ka ba ngadang suyo ya kane ka jingtip bat ngangit ba nginang study ya kane ru bala dadang don su giwi ki detail ki ba dei bat kine ki jingdawa ki jongphi sungu ba nang pha adin te nakaliang chief minister wong ba kane ka committee ka don tang sangut ki member kadi ki permanent member bala thong da government bat ya phi on sakhot hakapor balong kani ka komiti tengangai skam ba kini ki jing kular jong chief minister hak jing dei bat berkakam bordar kade ka kam ka bakhya kade ka kam ka bangim mangi kum kari bodor bar ngla sim khya la kham slem ya kane bat nakaliang jong iru ngila thung ya gawai ka sub komiti jong ka bordar komiti hapo ka jing lam jong iba JC marnga kum u chairman bat iba bat hok nong mali kum u secretary bat kadon prangut ki dikhot jong ka bat ngila kentu ya kene komiti bakan syong kloino lada kadai ban hablek wat ya jing tip ki batikna ya ki documents ki bedai bat kene ka kamru kene ka komiti kan wanra syakari bodorbar bat hadin mengilayo ya kene report na kene ka border komiti ka bangila thung na kri bodorbar nginsa ya kren hapo jong kri bodorbar bat hadin kata ngin salai ban ya kren hakamat jong kene ka regional committee ka bak sarkar kala thung